Hello guys, welcome and welcome back sha kane ka channel yong nga. Te mynta ha kane ka video nong ïohsur kane jri shñiuh. Peit ni ka thad dep ah nong, ka thad wa tam sur sula. Te ham peit re wa thaw mo. Nga wa pynïoh ïa phi ni wa thaw, ïoh tip ïa phi kano kano. Te mynta nga te ah beit o. Te peit u kseh leh beit thaw. Ym ïatoh tang wa lada ïang haduh wa biang tiar te ïoh chna kane video hi te bym biang ni no. Te pynïoh ba ïa phi kam di leh peit da dep sur ka hitu katu ïoh kylla ka. Peit. Heini nong ma dei ïam istri te buh shi istri ne te da bait ha ko. Tang nga tem em te kam ni ba dei ïa kane ba mynda sur shibet mynda pynbi ka shibet tem chna hi ko. Te peit heini la ïoh sur o. Te ïoh thaw sa kine ka wi ka thad ni ba ka bo nong pynchna heini sur heini. Te kine wan tu na tre ko. Te ha kine wan hi nong ïoh ah kam ni na tre. Ïoh mih design ko. Ma em te da ka chok nong wa best heini wa smart tang wa ngam em chok te leh ba da marker. Te peit dep ah katu te ïoh u thaw sa heini ha pyrdi pynmih lain ïa kam ni nong khnang ïoh tip o hitu eh ne ïoh u hoi u kylla. Peit katu nong ïoh sur kine ni kam tu ne dep te eh o hitu ha pyrdi eh itu wa draw lain ïa. Peit di kti beit ba am em kor. Nga nong kwah bha u tip u sur. Te ma dei em kor te nga hi jingngeit yong nga te mut ma dei em kor te khlem lai training leh mut mynda pyrchang hi leh inu inu i kam leh mynda try hi te tip beit hi. Te peit ïoh phi dep sur nong katu. Te katu ïoh kylla ka kane leh. Da dep ïa ka kylla katu. Tang di kti leh ïoh phi ma sur hi jai na nong. Best hi kam di kor hi peit kane nong. Phim chna thaw hi ma em pathan sa ka istri, istri te katu wan hi ïoh pynbi lang ke ni nong. Ïoh sur ka da kane ka thyrnia te ïoh pynbi lang o sa kane. Ïoh man bo ko. Phi phi kam ni tan skhem bha. Te katu ïoh kylla ïoh u ni u kseh ha pyrdi. Ïoh skhem chuh chuh ko. Te katu ïoh lok kane ka kseh. Tang katte te ïoh phi chna kseh hi tai nong tang ba mynda kdoh ka chibet. Tem chna hi dei ni u kseh. Te katu ïoh ah kane ka kseh. Te da dep ïoh buh charut kane te katu wan hi ïoh pyn ïoh sur kane ka tulips nong. Heini peit dep thaw kane ka thad leh. Peit da dep sur pynbi ki kam ni. Kam sur ki o ki tyntu shibha. Te peit heini te ar tylli ijuh ijuh i size. Te katu wan hi ïoh u sur kai ka tylli tang wa heini te ma em rong green te wa best ni ba ïoh man kai ka deiñ kai ka sla nong te peit ïoh u kylla ka kam ni. Khliap ka pyrdi nong te katu ïoh sur ka. Te ïoh thap u ni tylli. Peit kam ni. Te katu wan ïoh sur pynbi lang wa kine ki tylli wa kine ki syntu nong. Te peit ïoh kylla ïa kam ni khnang ïoh skhem chuh chuh ko. Te katu ïoh lok kane ka kseh. Ïoh ah. Te peit buh shi kylla na nong ïoh phi da man ko kai syntu da man kai tu te katu wan hi ïoh thap o da kine kymphad. Lada ym em kympat phi nong, thap beit da ki that khian leh hoi beit. Te ngan hi ba em te thap ba don i kympat hi, te katto hi u sur ki kamni, peit ïa phi shiliang shiliang hi mo nong. Katto shane ni, shane ni wan. Peit kamni tan ïa u kseh. Te ïa u him shane tai. Ïa phi soh thyrnia na poh nong, ong lait shuna ne. Te peit da dep katto. Peit ïa phi da man ka kai ka syntu nong, syntu tu syntu. Ïa, te hini wan hi dep sur kane ka that peit ïa u. Pu ïa u pynman scrunchies o. Te peit kane ka that leh ïa u kylla ka. Te ïa u thap haduh ni u jri shñiuh khian. Te ïa u ah shuwa ka kamni, dep te ïa u thap ka kane ka that, te katto ïa u kdoh. Peit adjust ki size phi katwa kwah phi. Te katto ïa u kdoh ka kane jri shñiuh heini. Peit da dep o. Te katto wan hi ïa u sur pynbi ki heini, heini nong hap sur dei miet ne. Lait mih kseh tang bam pher hi mynda kdoh lang da kdoh wan heini bynta wa sur nong, te ym shna de. Te peit katto ïa u thap ka kane ka. Ïa hon ïa u jri shñiuh nong. Te ïa u kdoh lang ka ba kane ka bo. Peit kamni ïa phi hei tu wa shna shna nong. Kdoh o te ïa u lait kitu ki kseh u shna. Heini nong ma dei ïa that o da kaba rong green. Ite sa shna miat dur phi mynda la try phi nong te phi pyrshang wan u thuh dei. Mut hon ni tylli ïa phi ni wa em kane tulips nong ni ka tylli heini pat buh da ki that rong green kate. Kine ïa wan hi te katba jied phi leh i rong. Te kate khublei shibun ïa chem wan i ha ka next video. Te lada ïa suk phi kane video nong te like te comments te share wan sha ki paralok jong phi wei ham dam ka subscribe kane ka channel o. Te khublei shibun.